Hagane ke potong ni yok ban yapet ban nga ya ki katu kan ne ki benta ki badon kam tam nagam ta jongi hagine ki sngi ki ba menta ka sarkar jongi ka lawan ra ya ka wei ka skim ka badai na syapo central government nganget haki babun ki snong kane ka lapoi tang ba ka bas ngusi pat ki don ki parlok ki baong sudan tang ki pai bat ki top hanrei ka kam don hatu haki snong jong pi don bat ka ne don tang ki pai ngam don ai ban ong halor kane hanrei tang ka jing pen kan maulang nagam ta jong pi ki parlok ne de ba kane ka skim kampat poi lane kampat de por ban pli ya ka nagta ka daw kam don don ki baong ba ka biang ka try hanrei kadai shi ki banta ba sharum nagta ka daw kimla mantan ya ka hatu ka sarkar jongi ka khlem perkhat shwa ban ra ya kane ka skim ka khlem pet bha ya ki telong shwa ban ra ya kane ne kade ba ka sarkar kampat dep ban pentrei komplit ya kane nakta ka daw ki babun kisnong kimpat yo sa komen ngamdon ban ong ai halor kane ngangai ka sarkar kan sale ka badan kam namar lada ka sarkar kamle bha ya kane kamut ka penpau ya kata ka jingbit lajong bat ya kata ka jingle kurmar hanrei lada poi hakini ki sngi ki bansawan kata ka dei ka badan kam nagamta jongi lada kam poi ka bumut begitu ki batrei ya gitu ka project bat ki ba pensnai gitu ka project kila supas kurmar lane kita ki nong trei ki dei ki nong trei ki bembiang kata ka jingkhen ki bemnang ban khen lane ban pe tang hagano ko jaka bala bantan bad hagano ko jaka baka kan nempoi ka sarkar jongi kamde banle sting ya kane namar lada kale sting ya kane kala that ya lade berkala ka penpau ya kata ka jingbit lajong kumta ngingai skem bah kini kisngi ki bansawan baro kitu gisnong ki bala don paj bad ki bala don bad ki bala pentrekam ya kane ka project kin sa poi bad kin sa yo kublai shibun ngi kermen bangin sayo ya ke haki por ki bansawan